Ka tangat ka kot ka khia jong ka sarkar jala haringkat ka jinga trailang bat ki bos Sanchar district kila beteng ya ka jingtas na phang ne ka rapid antigen test ha ki jaka yo minta ka sngi ka khat khandai tarik unai lar 8,000 arpho kani ka jingtas na phang ki pat ba lapn long sa hamot pran Nagaliang ka bos Sanchar district ba katara ka kot ka khia kalap long ya ka jingtas na phang ki pat ba ha kani ka jaka ka long banla bante lakam ya ka jing postat uni ukhyang jingpang ubashir khai Nagaliang ka rikasi channel haba kalapoi hamot pran kalayo i babon ki pat ba kles nok tilang ha ka banlet ban phata sial din na uni covid-19 Bye.